Sahakawat kabaar ki pulit ka enforcement KHADC Shillong mentakas ngi ka khat sau tarik naitung ki lahyar biang sharib hoy ban khanra ye ki kot kisla jong ki barjalla ki basyong dukan hanong po hagane ka sien ka jing khanra ye ki kot kisla ki bor pulit jong ka enforcement ban pet ye ki kot kisla jong ki dukan ki balong trai da ki barjalla kenthop na du ki dukan ret bat ki dukan he don na pedeng jong ki nongshong dukan ki bala long trai da ki barjalla ki lakhang khardep no marsin yo jingtem halor ka jingwan khanrai ki kot kisla ki bor pulit jong ka enforcement hagane ka jing khanra ka baari ki kot kisla jong ki nongshong dukan lalap sa laitali ki dukan badai trai da ki barjalla ba kim sham ladon ki trading license bat ki kot kisla ki babiang na kaliang ki officer ki lapha khang shi sundan ye ki tei ki dukan bat kila aipor hapo shipausngi baki day ban wan mi sha office Shillong ban aya ka jubab halor ka jingshong dukan claim ka trading license bat ki way ये मालिक खुद है उसी तो नहीं है बोला सब बोला उसी जिससे कम से कम नहीं है ये लोग देखा था लेकिन उसी जिससे कम से कम लाइसेंस नहीं है हाँ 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 इस बार मैं सोची कि ये इसलिए